Kubli pi bro ki pajba ki bape ja kane ka thup ko jungi ka ba mata ka singi te kumba pite ba ka internet la ne ka mobile ka de ka wei ka ta ka tiar ka bangi bo ha khamat ha ka jungi ka ba mata ka singi te mata ka singi dan ha kane ka snong umkon bat sotat ha ka ba kane ka snong manta la jan kumba arbanai la ne lai banai ba ka du ya kane ka network ka bade ka company Airtel ha kane ka snong ta ha ka bide ba halor ka ta ka nong rem ba ki pajba ki la ujor na ka po sha ka po ha ka bide ba kane ka jingdu jong ne network Airtel ha kane ka snong henre ka company la ne kino ki bide pet ya ki towar la ne kino kilat ban ai ya kan network ha kan ka jaka kemno pensngop ha ka bede ba kan ka jingu jor jong ki paiba jong kan ki artele kisnong ka jinglenga jong ki paiba nong snong na ka po sha ka po ha ka bede ka jingdu jong ne network ha kan ka snong ka penleng ai ya ki paiba nong snong ya ka jingdu jong network da ki bun banai ha kan ka snong da ha kan ka thop bo ngi ne pe halor ka ei ba ki paiba ka sngo ban ong halor kan ka jingdu jong network ha kan ka snong ka blajan la kumba arbnai la ne lai banai ye hapo jong kan ka snong ka jingdu network snong jungi gam kon adu o June July adu gi ni gimne gi balapoi mantamo hamre hakano kada bangim tip babale wa company ya kador kat pat ka pin kiu man lagi benai hamre manswangi surisat aga ars pa sap kundai hamre manta kala poisa kala spa tam seneng de kan kumun network o badai bin yo ban pej hagi egi jin kam di perti ka manta bistu egi kam gi beshan mar ngi hapan pej egi YouTube ne gi no kam gi haibun gi jin kam gi kam ya ka network mo te kamut manta ka jing chat ngi kat pat ka dang kiu bat nrok egi pat isu tep tanga kat ndre ka jing kam pat ka mobile ngim yo te ka kamut ka ega ta ka company kamut ban le enge hagi woi pat gi jaka gi Artel company ki biang tip top balai tang ha kam kon molong ka biang ham dan ka biang teng andre ham kon ban anta adu lai banai so banai dunai e kam tu kala du te ada ka company kam la ban biang ye kam rok apok ni snong jingi wat ka karong in nakaliang jungi gi ngalong kum ta uri pajbaan re ngadon powar banong ban di stop no indikat apo ka company Airtel apo ka ni karya ka than ga jungi sene habia de ban nang ban ta ka jingdu nu jung wok ngem ko ban keno ia o try jong ka ka jaka bo u tawar ba kitung ngem ko ban keno ia o ta o unong pej unong kemi ia tiga tawar mo re ngi keno ia ka company balai ba ia unar bat ia unar wok kala ban sinan re balai bat ya ki problem jong kai ba pen kam yang ipat kimla ban pen biang de bat bali ka kat ka pen kiu ngi sine ka kat ngi tep man swa kum siong mane mo ngi tep man swa kum bas arspa sab khondai sibnai ilimited man dapat la poisa gi lais pa seneng ta kamut nerwok emban ngi surisat teng abang iklam risaro le ji kawan mano try sibit jenmit le kawan mano mar jen kam gi bun ngi hap surisat egem tuong hapo si try ba hapo kani aream kon ong retang ka borok ka area distrik Ipoh mo tanggar yang kontra po ka sibnai ka company ka yanong kumba ar duna ka ye namar sing ka ki mobile ki don lai teli sing te lai spa sing ka we ka mobile hapo sing ka don kandai spa te lai spa an riu po san yeng kamut ap ndawing kenya po sibnai kan long ka no ka ta ka jing yo nong ka company te balai ga yangi ba pat ki pendu nong yangi te kata ka de ga jing kwa ja ban clear company ba ngam ko ban keno ya try jaka ngam ko ban keno yeno man men ye de company balik kamla ban sna ban pen biang ate nero makaliang jok ni kinong sung ni dap da jing sungsi namar ba hakane ka perthai menta ka perthai start ka ba penon kam la ki mobile te bun sin habangi ni don kam ka ek ban pha message nang ta kano ka jing don kam ni du nong shisha namar ba bun sin ngi penbiang be ka pisa na ka penta ka pun te kalong ka jing dunong na lor bang iduk ni tengkai ka pisa na ka penta ka ne ka pun ban thap ya ka jing don kam habaro kiliang te mentala kat no bana lai bana ngi klem yo ya kan ne ka network te kerpat ka burom ba subun jong pi ba pin penbiang ba pin penlan no sendon nyamar ba man ga si jin kam ni du nong ketang kata da liang jonga pen pau ga jin du nong bat ga jin susi jong ni kum ke nong sing sunong ha kini ga jaka te ga jin don kam pai ba bobun balang kan no chu jin kata ga jin pendon kam namar ha ki si jing i menta la bun ba pendon kam da mobile sudah na dong chadong ki kam te da ka jindu jong nu not wo kat no su pai ba jong ni ki than ki dong jingi se ni ki than rai nong klu ma than baro ngilang kinong ka jindu nong jong pai ba bon ba kat no chu
wat hagino gino ki benta jong kitanya ni ba pandon kam na ke mobile baro hi laya dunong hani kitany jungi hani daga daw jing du jong ni network Namara hangni hasilong jingi hamkon ha hasilong sokhar siteng ka Jermanai ka Sotan ka Lumpata kumkon ngidon hangne kumbasan santli ki sinong te ngidon santli sinong tang teng ha ka network tanai ya krensyo yo tang ban pun ro di stop ha namar ba ute u kilong tre ha kane ke kelan jungi artel ba Jio markim dapat kina hau tawar. Te kalong dangin pun sa MLR umlah bantip. Te kabakong sanhi kini ka company artel ba Jio kide ban tre mardor ha kani ki area jingi kamtam ha kini kisngi menta kade kasni kababaro ki kena school ki hap ban penbiang langba ka network nang langba ka net telada ki kena school jingi ki balik lek kelas ki dunong sipun halor ka pule ka puthi hakajuk menta lagi benai jun chua ban sedang ujun kala sedang bantut ka nega network jong ka Airtel ho ngidon hi ka jing dunong ka basi bun hi namar na bentai ngi nong song chnong jong chnong kon ki bun ba ki jing dunong namar ba ngi sep jing e ba ngi apun kamtam ha ka pangga sitom kamtam ha ka lek kawan ki kun ki basa sabar ngarung adon ki kun basa sabar le satang ki we ki parlok long kemi jonga le pat de ki don ki kun ki bapule sa selong ne sawati ne sano ki badon kamba bun ba tang naga ngi ki na benta jongi ki long kemi ngim don ban le arla teli ki simkan ngi don tangga we ka PSR ka jong ka simkat jong ka Airtel nadu ba don ka nega katawar jong ka Airtel gila wan senahang ne nadu ta ka por ngi pendon kam tang yau Airtel ka Jio ka dagwan nang manta dang sisnem arsnem te ngi kilong kimi hi ngi le na ka simkat jong ka Airtel te ka basem jing e pat de ka long kum ne na marba ha kaliang jong ki bang ha kaliang jong ka office kaliang jong ki school baro ngidon kam ya kane ka simkat jong Airtel ngila long ba la ling lut ngadong sadong teladangi pendon kam ya kano ro ngi jenjar ba te nak snom kon jong hi ladangi le sa umden tang siteng lenti mar siteng bat ka umden bat kon la yok utawar ban pun namar ba udon udeu tawar jong ulum narsi hangte tegela yo malumala kum besiding arding ban pendon kam teladangi le ya mulong ru mar siteng ga sinong mulong bat ka sinong kon udon utawar hangte ha sinong mulong ukit nang te nang ta ukit nang ne na tawar jong ulum narsi ha umden tena benta utawar jong ulum ma khunli ulum ma khuri hangte tip da ka ka daw tawar jong Airtel udon ga jingthut te ulut kompanyang ro ngim tip re ya kata ka jingthut na ki hoyar ki mesin jong ki ro ngim tip re kata kani kan ka internet network Airtel kala duna safalat ngim Jio pun kameka tengiu kum kita ki pejba babat yu simkat Intel gila dunong sya marba nadu akan mau nadu ke porba il penki ko bor ka dor research mo marchuang ngat tap ya kan aspa lai pendai mata lapoi haka lai spa duna te ngamam ta la benai nga research kita ka mo research jangan mo ka yu te akami penengkam ikut internet kut ke por hap research te kalau ngadu kata ko ke dunong nang dapat de junong kalong namtaki kiba bun kikam mo kiba imja kana ka internet habaki wan saying kimya ju penekam su ya ke internet te kimla su ban trekam te kum kiba bu kani ki cyber mo turu ngi ki thutba man ka por ngi le dung kam ni ngap ap dagi kentalam nong no ngi penekam ni ketika kam penekam ni kam jengi te na leng jinga kum wei nang ki nong Tuition jak som kon na snow ban liang tepat ki nong baterai bat kedika ka network Airtel baki som haban lepet no misna no na u tawar mo on dio network nong ta ka so jengi kana bang nang liang jengi pa ba ngi yo
insuk bentrikam. Kalau ada kam trik kane kane kam trikam tumun kajinong kabakraw no kamtam ingi barok ki nong sesnong makane no ka tang snom kon masteng sokhar nanti hati kandum layo tang pa som kon sotat kane no kadu mentala lai benai so benai te mta nang leng janga kentu ya ki bodai ba de pikmi ya kane ka network makin subhaban le penviang no nam ta ka kam jung pai ba halor kane ka jing du jang kane network ban keno yau kinong ap hang tu te sekim tip mo katu le sadegi dak kiwe ki line te katu de kade ka kamram jung ka Airtel company bakin penbiang lar tu kuai be chi jo ise ke jing du nong ka bakrau lang tang ba jo ri chi phun chi je ha ki khon ha ki ti ke jing dun kam man lang minit man lang kan ta chem jen jar ha ba kuai wat ka pisa ka tang ka jo chi phun pang chi tom ba chi pen tip pen sngap ju jo ri ise Arbene de em no dom ta. La arbene se wala du te, ba du hok hi u te. Te er hi u ba kendit ba yor hi ba pun ba ye yor ba. Padang kam ga ga kini ba wan da ga ye I ken bi de ba e kot apo office. Ba che chi wan ga message apo bang. Er hi pi yor se ye te chu thep hi gam tu ga pisa. Maknai se te du e mo ki thep ga pisa de thep po office. Te bam ke pis ka se ba yo I non kam ka ba te thep ra ba yap ka te ga nu ka kat ong ge te nu chi le de ye le stom mi se ba ki hab ye le stom mi se pin yo baro jing don kam sudah tu ba tip se ke company no bale utawar no bale de ba le chiner gi bru de company de kum nu nang chi ong gi nong ap hatu se chi ma ba chi ma benia ta bale ka company de tip ka sa ginong ap tu la yo ga pista da tu da yo nong kiong taw kit khiar ki ba chei kit khiar sa pi na I bun taw pa ba de biang du ki chimet ba klai ri ka se kat kum ka jing lap ka jing siam jing I kum kin nok sang sinong po gane ka sinong jing I ham kon bersatat ba kani kan wok jong ka Airtel kala du kumba sauna san benai hakine singi ki baladep bat hadu menta bakane ka network Airtel kamlong ka basai bat ka bakliar kalong leno habangi don ka mobile lane ngi recharge card iya ka mobile jingi kam don jimentoy na marba balai ba ngimi obon penden kam iya ka mobile jingi habangi don kam ha ki paralog ti nadu baladu kane ka network ha kane ke jaka ngi nagaliang jingi ngi sem jing sibun namarba ngi im ha kine ki singi ki bamenta nda ki internet te kumta ngim la shu ban pen kam lang ba ka jingdu jingi ya kane ka network mar ngi nagaliang jong ka hito hi kuma nakapor sakapor hot ngidei kita ki pressure group lane kita ki organization pan page ya kakhya kasion lane ya ka imlang ka salang habaro jong kiliang to kumbang ngila yo nakapor sakapor ka jing ujor ha ka baidei bat kini ki network Airtel bat Jio hapo gadong ka than ka jungi hangne khamtam hapo ka snong umkon bat sotat hangne namar kat kum ki complain lane kat kum kita ki jing ujor ki bangle sngeu la sngap lagi tendong skor ki jungi hakine ki sngi ki banai ki bladep la kumno la jin dala lai banai sau banai e kane ka network Airtel khamtam kam don shure hapo kane ka dong ka than ka jungi hangne hapo ka snong umkon sotat hangne te kane ka wanra e ka jing du nong ka bakrau na bata ki pai nong snong jong kane ka snong umkon bat sotat namar balai khamtam hakine ki sngi ki pamata kumbang la tip ba baro hi ki brew lane ki pai nong song ki depends lane ki sanya ha kine ki network lane ha kita ki net ki bangi sajong namar balai khamtam ki khna school ki khna pule ki dukan lane ki ba song dukan cyber e ki tray lane ki ba kamai lang ba jong kita ki network te kane ka wanra ka ka jing du nong ka bakrau na galiang jong kita ki bele ki ba depends ya ki network khamtam ha galiang ka kamai ka ji khamtam ha galiang pule puthi kane kata
kala ban kta ruwat ya kayo kakot apo kane gadong kasnong kathau jongi kham tang nom ta kitu ki bu ya kine kitukan recharge lane kine kitukan ki bale ya kine sim card ai namar claim ka network lane claim kata ka connection ka babyang kumno kila lane kumno kila ban kamai lane kumno kila ban penkiu ya kata ka business ka chungki ka ba ki imski na kasngi na ka wei kasngi sha ka wei kasngi te ho ni nagalyang jongko organisation ka jungiru nagalyang jongka hito hi jongko umdan circle hangne ngi klem song klik ti lane ngim song ban shu sngapendre habang la sngap ya kata khubor ka bolong kum kata tengila wan hi naga por sha ka por ngila wan ban jurip ngila wan ban le inspection ngila wan ban check ya signal strength hangne hapo konsortat hangne tengilap shisha ba kata ka signal strength jong network airtel hangne uduna sa bapalat ang shisha udai ban dei bandon hadu L40 L80 Henry Pause ya ba mata sikata hakini gi banai ki bladep udon tang hapo jonga L8 tu te kemud kane ka wanra ya ka ba kane ka company Airtel ka bangila nong ba kale bom sun yo lane kampet bah kampet ngor ya kata ka line ka jongka ka badai bat network te ngi kentu hiru kham jam ba kham tam ya kane ka company ka badai page ya network Airtel ba kan penbiang mardor ya network namar balai kumbang laong ya pi kawanra ya ke badu nong ka bakraw haba ngimyo ya ka network ngimyo ya ka connection ka babyang de nagal yang jungi ru jong organisation ka jungi ngilaile ban fun ngilaile ban kontak ya te gibru company jong ka Airtel te ka khubor ka bangiyo lane kata ka jing pensai lane ka kata ka kentin ka bangiyo nagal yang jong ka company ka ong ba kala don kata ka jing shaot jong utau fiber namar kane ka lain ka warna gilang jakirut na po asam nang te ngilayo hi kisaki sebut setar kala adon ke video kala adon ke dur ke bagila pha yangi bat ka desisha hiru kumta ba nagalyang jong katigi jaka hang te ba uwan une fiber sane kane ka connection bangiyo angne ula shaot utau wire te ngaken turu ya ki no ki pai nong sung ki jongi hangne hapo gadong ka than ga jongi hangne ba haba philap lane phisem ya utau fiber ubadei kalan jong kini network baper pin soba ban tengkai ya om ban pentkut lane om ban pom lane om ban ot ya namar kane ka wanra ya ke ke badunong hanga bat happy nagata kada ngwa kentu ya pi ke pai nong snong ki jongiru ba pin tengkai ya une wayar lada philap pisem halenti hasengkin haklau halum hawa namar une uwan lengba kilum kiwa lengba kilenti kisengkin ke baper ban poi hapo gadong kathan ka jongi kumbangilap ngisem ya kane ka jing saot no jong une fiber hangkai hapo asam hangtai te dei nagane gadau ba kala telot kane ka network Airtel hakini kisi arsingi hangne po jaka jongi tengah kentu ye piru iwei ki bayo ilane ki basngeu ki basngap kane ka jingkran mata kasngi ba pin soba ban tengkai yo ne wayar jong kane no khnang ba kanmanra ya ka ka ba ka ba mentoi yang abat ya pi bangin light na kata ka jingdu nong ka bakraw hapo gadong ka than ka jongi te kumta ni nang leang jong ka organization hi ngam kwa ban ai kata kentin ka bakhor lane ban bu kata ka deadline na ka mata ka ni ka company nomor balai ngila ban ong hoj lada phimla ban penbiang hapo jong tau panai hapo kita gesngi ngin khang tala lane ngin khang kredep no ya uteu network ujung pi ya uteu tawar ujung pi lada ngin le ya kita ki bro kemut lada ngin khang kemut ka jingdu nong kan wanra ya nga bat ya pi ya baro ki pai nong susnong ge jongi te ngam kwa ban ong ki hadu kenta henry da ka brom ka busbun ha kerpat ya ki bakin sobha ban penbiang kentu ki bakin soba ban penbiang kat la kat yai kat dangkloi kat ta dang biang bakin la ban penbiang yo no ya kane ka connection jongka network Airtel hapo kasnong umkon bat satat tangumda khule sejarung